pulit ka West Jandil District hapo ka jingilamu Jason Myrom MPS Additional Superintendent of Police bat ka kenhun Anti-Narcotic Task Force hadin ke jingyok kubor badan ki beriu na ka jela Manipur ki bertemu ban penpoi ki mar bian ke mudrak chapo ka jela kani ka kenhun jang ki pulen kala pelong ka jing talasi kali haki benta jang ka sinang Phramer bat hinen kamit kila yo bat ya ka wei ka kali tata ka badan yo registration number MN0 san ki arlai iwe san hajan Phramer Police Traffic Cell kapadang wan na kitan clearan bat ya chikipang jowai nakani kakali ki pulit layo kem ya arngut ki brio wei belatep kerteng kum u chuchung serto ubana kashnong nak khunjang kang pokpi Manipur bat u thangin tau thang ubana kashnong songpe chura chanpur Manipur lapelong ka jing talasi ya ki ni ki arngun batru ya ka kali jongki da ka jing bo renti ya ki kendon jong ka NDPS Act ha ka jing talasi ka bamnya ki pulit ki layo kurup san pautali ki senduk saban bathap yo drug heroine ubakhia sanspa khatar point reply gram uba shongdor shaka r san klur tingka na kite ki brio layo kurepru ya kapisa kapa nreu hajar nyospa nyopusan tingka kapisa India lai hajar tingka kapisa South Korea sanspa kapisa Kazakhstan tenge shipho kat jong kapisa Burma bat arteli ki mobile handset nakaliang ki pulen kila pengat kes ya kitei ki arngun kat kum ka kendon jong ka narcotic drugs and psychotropic substance NDPS Act ban pelong ya ka jing to ket benya bat ru ban lap la ka dan ni em ka jing dei bat ki wei pat ki jing penyat ba kham he kum jo ka jing ya khai na shiliang pot ha ka jo ka por ka tanat pulen ka kentu jo ki pai ba nong song snong ka jela ba kin long ki ba husiar bat ban ai jing tep mar sha ki pulen la dan ki nu ki brio ki ba ishan khaman ba ki dan benta ha ka ni ka kam khai ya ki jing di penbuat drugs so much effort in it. No? Just keep on. See the break. Kita kira sebab mana nak ibat am. Đây, lại. Năng